Ke Executive Committee jong ka Jainti Hills Autonomous District Council hapo ka jingilam uma Tombor Siwat Komu Chief Executive Member. Kalapan ki biang ya ke Elaka Labang Nongphyllut kata Hadien saupusan snem bakala rngai dak batung shwa yau acting doloi na kabenta kane ke Elaka ha ka Thain Block 1. Uba Tombor Siwat ula pentip ya kane ha ka dorbar telang batang sisngi jong ka council kabala long ha ka khandai teri unai wing arajar pulai Hadien ka jingkeli na udkhot ka council uba auhai Andrew Sulai halor uput usam ka jela Meghalaya bat asam bat ka nongrem baka council ka yeng. Ka executive committee kala pentip bakala thong yau prolen samayang kumu acting doloi jong ka Elaka Labang Nongphyllut pada hakane sngi uba Tombor Siwat ula wanra ya ka kai phot jing penbet yaki kattu katne ki benta jong ka JHADC Village and Town Development Council Bill arajar arpulai nolor ki weipat ki mat.